Na kata ka daw kein. Ni, ani la pyndik ïa ka sem jong u te un kubum noh. Un ym kren ei shuh ïa ka jingshisha. Nga ong stet. Namar balei? Ym don MLA, ym don MDC, ym don Myntri, ym don Lyngdoh, ym don Basan, ym don Sordar na ka kur ka jait doh tdong. Phi dei ban sngewthuh ïa kata stet. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, seng bhalang te don kein. Namar ba shah pyndonkam bakla hano? Ha ki politician bad ki myntuh. Na kane ka daw balei nga sa dom nga sa bitar. Phi ngop leh seng bhalang, leh ï stet, leh ï ïu, nga ngam tip re. Phi ak professor, phi ak stet ï ïu nga ngam tip. Tang ba phi ktah ïa ka jaitbynriew te, bew beit, ngam ju kheiñ hynmen, ngam ju kheiñ para. Wat ktah ïa ka ktien jong ngi, wat ktah ïa ka riti dustur jong ngi, wat ktah ïa ka tynrai ka jong ngi. Nga ngam ithuh ïano ïano ruh. Phi dei phi uwei uwei ruh nga ngam tip. Phi dei Khristan, phi dei u stet ïa ïu ruh nga ngam ithuh re. Ngam ithuh re liah. Na kane ka daw nga shu ong ïa phi. Phi bieit phi bew. Phi bieit tyngka phi bew. Phi bieit ba shah thong, ba shah khlieh phi bew. Phin kohnguh ïa nga, ngan kohnguh ïa phi, bam ma phi siew ma nga. Pleng. Ym lah ban long da lei lei ruh. Phi bieit phi bew. Phi bieit phi bew kein ïa. Bam ma phi ngan siew ma nga. Ha? Bam phi ba doh ngan siew ma nga. Long tedir. Bam phi siew nga te liah. Phi dei u hynmen para bam ma phi ong siew ma nga te liah. Me me sngewthuh.